Uba Robert Jun Kharjarin Presiden ke HYC, ula ong balada u Menteri Rangba Kajala u Konrad ki sangma, ula kentu ye ki samla riulum jong kathan chatei lamingi, bakim dei ban phai shakmat palat tang shakal reservation policy, ladon kam bandon tangkawe kakardan thungkam, na kabanta ki laitali ki jaj benreo bakan thup ki khasi jantia bat ki garo, khnang bakan don kata ka jingyakop. Yakani uba Robert Jun Kharjarin ula ong habakren sheklat pathai khubor, bakum kaseng kadon ban penpau yala ka jong jing sngaw, ya ka ka ba Menteri Rangba ulakren ka jingyalang rakhi ya ka International Day jong ka World Indigenous People hanehu uba Robert Jun Kharjarin ulaong baki samla kila banyakhun ni ka perthei barok kawei tanglada kila don ki jaka ajing hikai ki babyang nala ka jong ka jela da ka ba ainuksa bawatla u Ronaldo bat u Messi ru kila kalalong ki number 1 ha ka perthei da ka ba ki sedang ban kilan met shwa na ki kerdan barit ne grassroot level kumtaru lada Menteri Rangba ukwa baki samla kinyakhun ha ka wat kam wat jam haki national bat haka perthei hi barok kawei ki samla ki deban yo shwa ki jing hikai ki babyang nala ka jong ka jala ki badan ni ka jing yakop hapring jongki kumban kedau hangne ba Menteri Rangba ka jala u Konrad ke sangma haka sngi balang ula kentui ki samla rilum jong ka than shatei lamingi kari India ba kimdei ban phai palat tang shak reservation policy henrei de bandon ka mensiam bane khun haka bane kni wan shakmat bat ki samla bakan sai haka perthei yo iya ke jingkeren jong chief minister hawi neki program bala perlong hani po ang ba selong aka indigenous people day ba ula kentu ye ki samla jong ka jela ba jong ka dong ka than lambi ni lan ka nata ka north east region ba kita ki indigenous people ki jongi ni de ban long ki baslur ban yat palat ye reservation policy ba ngim de shu ban depend kajing yo kam yo jam haka reservation policy katakan di statement ki jong u Menteri Rangba u Konrad ki sangma hakin sni ki baladep ti habang ni phai ya kan statement ni la ban ong le se ba ki don lightly ki benta na mo boleh ban batai ke e ki jingmut jong gini ki statement ni nomla le se ban batai hendrai haka jing yo i ki ke jongi le se ki la ban don lightly ki e na kan statement ka banekong kan di ke bawah mo the good ke baar kan di ke basniu ni basniu tam debat an ka balai ke bolong thamula la ni ke bolong fani ka ke bawah la si ya ke bangila ban interpret dan ban batai ya ke jingkeren jong u Menteri Rangba kolong ba le si ka sarkar menta ka don ya ke jingtemu ban review ya ke policy no boleh uong ba ngide ban conquer la de ngide ban not ban yakun hak partai berawi ti ngatrai ba kita ki indigenous people la kita ki cak do trairi kenla benda kun ya kaparthei hi bor kawai tang lada ki don ka training garau ko bobi ngatrai wat Ronaldo Messi ro mo ki top footballers nota ki long ki number way footballer mensua ki don ha training garau ha grassroot ti lada pikwa ba ki samla ki jongi ki la benda kun ha kana national level ha jing wat kam jam kila benda kun hak kata global level hak jingwa kamu jam pd ban prepare ya grassroots ke bawang di kumno pin prepare ya grassroots ngidon kamban wanra ya kata ka reservation policy ke badan ke competition tilada nishim ya kata ka jingha le si ke indicate ba mekhlia mentakan wanra ya ke reservation policy ke batmai ke bakhamdon competition hakano ko dur kan wanra ya competition ke competition ni kwa ban ong balada minister chief minister jongi ukren batlada ukren ukwa ban pentrikam ni kwa ban yo i ba reservation policy jongi in review ban wanra ya competition bat ngin sedang kumno ban wanra ya tak competition ailat ban don no tang ko wi kategori hap deng khasi jenti agaro kata kan wanra ya ka competition lada minister Menteri Rangba ujongi walk the talk lani le kumba keren lani le kumba unget mo practice what he preach ude banwan rakyat ka policy thamai ka badan ka level ka competitive happening ki lightly indigenous people hapo ajala artly umdai lai happening ki neutral ka chik mi kwa ban yo i ya ka combined reservation policy happening khasi jenti agaro henry la do umle amta te kamdon chumut ke jingkran do kabar le se mo ngishu presume la ni ngishu anta baka jing ong ka jong u le se ban go beyond reservation hatu umut ban penduk no ya reservation policy
Tilo da umut kita kadik bersenyum, natang ong ba kani ba. Ngimtip atau umut Henry tangkaban su presume lene tangkaban su bataya ka jimut na mau beli uang ba ngimdei ban sakut hata ka reservation minded. Atau pimut ban ong ba ngi kum ka jalangi ban kam reservation policy so. Di umut kum no. Ngam keno ba ukran kum ta Henry ni su antak ni. Kai ga jimut jung menteri dan ba haba ukran ta. Now beli lada uang ba em ga jumut ga jung ga dei bet banda ban yakun haka jingyo kam yo jam haki private sector ke nadu meno hitin dan reservation haki private sector umdan hitin hame khlian ngimdan wat lada kala daw don ke jing dawa ban reservation haki private sector haki sausan teli ki jelahot la don ki reservation haki private sector re haki bobun hi ki private sector hame khlia bat apo no is ki samla ki jongi ki yakun bet claim reservation di lada ngisimbo utmu ya ka private sector kam dan jumut ke statement jo no beli ni yakun hi opet menta di private sector di lada indicate pat sa ka public sector kalau hatu umut ban duwe reservation ne umut kumno ya kata ni kwa ya menteri rang ba bun batai sai but ka ba kham thamula kan ni statement dia no beli ngani thu hi hakanu gadur kala thamula no beli menteri rang ba ujongi penselur ye ki samla ban go beyond reservation. Henry ke eipat ka policy ke ba prevail menta. Ke eipat kata ka mindset ke ba prevail menta hari India hibrokoi ka yaper na ka ege jingkeren jombu menteri kan ba. Bale ngana ko ki ba ka yaper kalong kumni. Nyo post nam tam ka sarkar India ka don tang lai teliki kategori nam ta reservation. ST SC OBC dang hai kini ki license ka wanra ya ka new category of reservation kata ka dei ka economic backward reservation menu kita ki economic kemut ki beru beduk kemut nalor ka SC ST OBC dan kam sa ka we ka reservation nam ta ki beru beduk kata ka dei ka policy jong ka sarkar India minta hatu kam dei jing isa ba ka makhlia kalong baar ka jingduk nalor beduk nalor but kaboong go beyond reservation. Okay, what is the logic behind that? India kaong ay bah karpang iki beduk ngingi long baara ka jingduk sa kaong pat ba nginya perkat beyond reservation. What is the logic in that? Kapano men negara India kaong ba 10% ni ki beduk di reservation. Ngilong baara ka jingduk for India. Anu menteri rang ba we have to think beyond reservation. Tekemut kini ki ideas ki contradict daladi ya daladi. Which one we have to follow? Atau ngin follow da kata ka baka national norms ko ang bayaki bro ki baduk de ban I more reservation. Lani nginya perkat dak moi pa. Ti kalong thamula hakata kadur nomor beli kini kimya mas. Di kumta na kalian jo kasen. Ni kuah bau menteri rang ba un pensyai in detail ya kanek statement atau umut ban wanra more competition haka reservation policy ke jongi bala da pikwa ban wanra more competition let's have a combine hasi jentia garu reservation haka state reservation policy kata ka bawi lada walk the talk kata we will agree lada uyat ka boong ba amdon kam reservation policy show na kalian seng we will not agree. Now beli ngim agree now beli kumbang ni ong ba ngim mentang ilong ba arah ke jenduk hari India ibar koi but ka national norms mentang ke ong ba more reservation should be given to the poor and needy.